Te shwa bangin ya chaprang ya kani ka jehi kai ka jongi tungi ni puli lang na kaktian ka jong blei ka ba phila ban shem na Ephesus ka lenong ka ba hanrio ka dukhat ka ba ningkong ki kantian ki ba ongkom ni phi ki khun tu ko ngo e ki kime ki khpa ha utrai na markan ye ka long ka ba dai ken Tu buram ni lau pa bat ya ka kami kabalong ka hukum baningkong badan jingkular. ba men yo man pha bat ba men yo Islam ha ka perthai Ha kani kasi bakar pangi ipa ni kwa ban pen kan mau ya phi. Artli ki ki bangi yo na kani ka dekat Bible. ki ba manga bat ma phi ni la ban le i ya ipa jom ki kita ki atli Ka baningkong ban ko ngo. bat ka ba ar ban burong haba ipa jom phi pha ya phi bende phin le kum no hatu phin pen slam ni phin ong ngathat ni phin pha no haki wei Em ni de ban le kum no. Ni de ban ko ngo bat ban le wut kin mau ni de ban snap ye ka ji hikai ka jongki ba ka jing sneng ka jongki namar habaki ong yangi ne ai yangi ki ai ka babhatam nakabenta jongi. nang taru kisha ya kal air uslap ya ka jing shit ka jing kriya ki trai shitom ban besa ban pendap ya ka jing don kam ka jong phi De nakata ka daw ken ka benta jongi kum ki khun ka de bangin buram yaki bat pinret yala de hoi na do ka ktien ka banging kren bat hadu ki kam ki bang nile ai kan pen sobha yaki haba ipa iwan shaye pikwa banya iya kador ka bakum ka bakmen ani ka basnofi ngat pi baro pen ong ka bakmen ken ma mangi iwe piwe kum ki khun nilong ka daw ban pen kemen yaki bot lada kudon ipa iba kum no ru lai de ibadi ne iba buat berobor hatu ka de yang iban isi no ya i ka ktien ka jong ublai ka hikai yang i baka de yang i bangin buram yaki laki long kum no ru bat bangin duwai na ka benta ka jong ki ban kongo bat buram yaki kime ki khpa kadai ka wei na ki shipho ki hukum ki ba ublai ula ai ha ki khon Israel limba u Moses bat kadai ka wei na ki hukum ka badan ru ka jingkular ki kita ki jingkular nakatu ka dukhat Bible ka ba minne ki ai apli kita ki jingkular kita ki long ka ba ningko ba men yo man bha bat ka baar men yo Islam ha ka perthai kin ma de tang ublai ubala ban the hangi ya kita ki jingkur khu habangi ko ngo ya ka hukum ka jong ti ka wei na ki nuksa beng la ban yo ina ka Bible ka de shapang u isa ulong ukhun ubakloi ban ko ngo ya ukpau jong ubade u Abraham hadu ka khlep mat ka ba mut ban kenya ya bat babun ki benta ha ka Bible ka pen i bau Isak uko ngo e ka jing hikai ka jong ukpau jong sa uwe pat u Joseph na do ba udang khana ulong uba ko ngo bat uba buram ya ukpa uderu uwe na ki khat armut ki ba ukpa u iet bat hadu ba ukpa ula teman baharu unang iet bat uburam ya u ha ka ne ka si ka ba kerpang na benta ji pa jo phi ko phile ye ka ban pen sngo bha ban pen so tenat he la kalong banyarap kam ya kano ka kam ka ba ijule la ne phila an pen shet jing shet ya i ka jing bam ka ba i bang bha ban bam na i la ban shna inu jishna la ban long cards bat ka ka ba hakmat ka ba nga kwa ya phi ba phende ha ka ne ka sni ka ba kerpang kalong bangin duai ngin duai kerpang na ka benta jo ipa ti kinu ki bamla ban duai lani ki bam nang tungin ya pendam lang bagin duai bat kin buat na dien jonga tungin ya let lang ha ka jing duai try nga ai ngo ya me try nga ai ngo ya me ba me ai hanga ya ipa ba me ai hanga ya ipa ya rap yang i kum ki khon jong me ya rap yang i kum ki khon jong me ban long ki ba ko ngo ban long ki ba ko ngo bat ban buram ya ki bat ban buram ya ki
Nang ayaki nang ayaki kamet kabasyat baklan. kamet kabasyat baklan Nang yaidan rengkat batki nang yaidan ringkat batki hakakam kajam hakakam kajam hakatrei kakta hakatrai kakta penlong yakiru penlong yakiru ban iet susu yami ban iet susu yami ban nang yai kerkuru ban nang yai kerkuru yakajeng em kajongki yakajing em kajongki baman lakasni. baman lakasni Amen. amin Kindon na pedang jong pi ki ban ong bangim don ipa. Ndritu ngin ken mau bamangi baro ngidan uwei ukpa. Ubalong unong thau, ubalong du ublei ubakrau. Bat ubalong sya ki bam jukut. Bat kadaya ngi bangin ai ngu butrom bat ko ngu yo. Shwa banwai ngakwa bapenle hangni emoji Bible quiz. Bat ya kini ki jubab sa pendap hang ni ha kini ki box. Kini kini ki kerteng shunrang ki balong ki kpa bakrau ha ka Bible. Bat pen pulih lendat ru ya kani kada khat Bible bala ai na Exodus kelenong ka baar pho kada khat ka bakhat a. Iktian ba ong kumne buram yala ukpa bat yala ka kami. Ba on pen slam ya karata jong me ha ka kendo. Tu blay un kur khuya feeling ba kan hi ka jing hikai. Bye bye.